Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Ka Turkey bat ka Azerbaijan kini ki artli ri ki bakrishan plan ya ka Pakistan ha ka por ba ka mi ka jinga kanat hapeng ke India bat Pakistan. Kini ka jingle jongki kelak tak kelapan ban ki namar bay de Hajar ki tourist ki bana India with mulit kai pengat shikini giri minta kelak cancel lut no ya ka tiket ka bakla debok luparu. Kelayat ru ke jingalap online link ba ke X hapeng ki nong India ban ai jingmut bah kata ka bane chu Turkey bat Azerbaijan kan kham bah shibon bane chu Greece lene chu Armenia. Hadim layo iya kini ke jingkiar jongki nong jungok kai ke long palan ke Department of Tourism jongki Turkey kelapen mi da ke jingtho ban kerpa ke nong India ba kim de ban sngot hu bakala bal ada ki wan chu Turkey an priang buram bat onne bah kham kerpang yaki. Kekum gujing kain bala yo lum tang na Gujarat kidan hadu praspa ngot ki beri bala cancel lagi tiket ke baki mut ban le chu Turkey. Kekum gujing kain ha usnam aradar posau kidan hadu arlak sapulaya jar sanspa prap kundangot kinang India kibelet ka ja Azerbaijan hande bani kibelet ja Azerbaijan ki khambon kibelet chu Turkey.